Kababel kau kata ke jing serong ke ya shwa ke jing penjat ke jing ngomeng shwa ke jing penkalan ni hak man penduduk ke jing serong pi namar ngimla ban le iklam terai kita kata manga kata manga ai di uai tu uai tu uai sesin bodan uai manga babiang kita kimbiang manga balalut kita kimla manga bastatu bagi kimdai tu kata tegal sim lawan uai Tega bamut hi kalawan me kijingjot. Tadi kita ngi sngo ba ngi habyo kinong yalam ki bapenlit ki bapen ko ngo ki ba sngap lang ki opinion jo ki wai. Ki ba sngap lang moi ki jing ai jing bot. Badai kita nga sngo ngin ya duai phi to bo tra sia un sai phi. Ya ki brio ki ba dai kat kum ka man ga jong u bangin nom jet da ka man ga jongi. Nai swa bangin yan yu to u valid ma. Ya ka to ka electoral ke siang to EVM hai swa bangin yan ngin duai phi swa bangin rong tu ngin duai swa ban yan ngin duai mde bun chu yan kul mar de bagade ka tanga ngai lar fi duai am ka kti jo fi gan lej bi hakata ka badai bang ngai ngin mi kinong sanchar bagi kun pateng jongi kinong ani pleng ki kmi ki pa jongi ki bastan ki kmi ki pa jongi shaki dei shaki ba perkhat na ka banta jongi rel da ki kun ki kti jong fi ki jot pin le kum no tak daw perkhat ndai tang yala dia menta perkhat yaki khon ki kti ki jong phi ki ban sawan tak dai kata lada ngingim perkhat yaki ka babel ko ong sai kata bo briu bo bet ber briu bo yat ha ka hok ke jong ble ki khon jong ukin long ki balak ku ta lada ngingim bet ta lada ngingim yat ha ka hok ke jong ble ki khon jong ukin long blatim wat kun no you ble kata ka por wat kun no ya no hap kun no ya lade tadai ta perkhat no shwa yaki khon ki jong pi wat perkhat yaka ni ka jing yo ka jong pi batang si sngi ar sngi ni ka jing yo ka jong pi ka ba le si ka batang shu yo ka alut no te mentahi le perkhat yaka tai ken ka ban sawan